sai sen pat ngawan khmat jong fi akatang ublay pa ublay khon ublay masam bakoi katong try jong Jesus Christ ngawan lagi sok kya don kaben sem go jonga namar ngatip ba fion kam ga jing duwai ga jing karku go jong ublay ngi baro ngi ron kam sisha hani gi sngi ba no gi por ngasok thu aga ji em ga jonga bang layai aga ne garanti jong try te ka wei ngai i ngi kandu baro ga jing e hani gi sngi mtip sho nang nu kan wan jarap jengi tang ka wei ka long ka jarap jengi nang nu kan wan ngitip nau blay bala ban jarap ban ai bob chai boringi hagi jengi kendu jengi syam ki ba la ka long hagi ngi sem jengi la ka long ma pi ki khana school na college ki jing pule ki jong fi ma pi ba tri kam ki jam la jong he kam ki jam ba fi trai ki ro si bon ki jing tenju hani ki singi ba pi ba trai ru hagi kam ba bet ba biang ang ba musuh tahu syu hakali kawan gerung kami namar gerung jing bergem jog ini jing sitaw ni pang ke baap keleng hagi kenong ngecharat ru laban ong ban ora ini kenong ni pang hakamet jongi bon kibriru ke syapte ni singi namar jing pang di bawan di bahar kom ada ko jing pang ko sawan so jing pang da ko jing pang ko sawan manmi sen jing pang ba kom ter imam dan syu kata ka jing kotlo ni sitaw ni pang di bawan hagi ni singi hakeleng geri bote ba ni geri jongi Jangan kau kalau ingin pekan cu ublay berak banyak raban aibor ya fi yang yang hilang baro bar kibri wape isi saya utrai yang itu ifi kirim do jingkerman namar hin pek cakap pasal do jingkerman hin pek cakap liang baro hayo akot kamai kaji haga jing trai kita haga liang bafi pek cakap jelong ka sai sima kalian ngajing ba mana kesi baro ki liang tang ngajing do jingkerman sudah ni tang kau kau bayi tu ifi ba ngidan ublay ba ublay jengi ublawan ai bor ban penkla saindur thamai ge baro par compare ki arion ke wan na mengi na sami na nang se yo so khobor ke wasi ke ben linga ben bisa jem jongi ke ngasem jongi ye dei jongi si yang sistem si prabangai but sikur si khasiman but si sang si thau but ki ni parlok jeng dei bai ya janru hani gi por ka khta pha ding bag jing jawa fair kan ne ke jing e ke bai kendo lagi bor jo ga jing do ke jing kedo na ke jing pang syutam bat ke wi liang ya kedo se jing e ke ba hang ke relationship ru ke ba ka je dei wei kal klapen ngom no dai ke ki ni jing ja hani gi sngi ka pan lot ru ya ga jingkerban jengi bang community ki ba bha ke nang mi in rai ka bible ko ong kan mau ha ga sithi bo Paul apostle to chagi bangai harum kalau nama prar ko aru prau ong baro kita lang ta ka jing bha if you try nang you try Jesus Christ mu un pen saindo run wandor bagrador pen tau thamai baro wan num ko slai bar habang sina ho blay iktijo blay kelin ko iktijo hi blay kan onyarap ingi un ai bor ngi bangila ban I ga sig ba thamai managa sungi jing pang stab ki wan chpang kumde chpang la pang kat kumtai chpang la pang jing sitang ba la le pujat haga si singiru la ban so tho chpang jing pang ba bon kom ki wan hinrai ko wi galong kani banta ngiri ban pe chu blay ho ngin subar la jong ka jing em ngi lej ban yo jing sumar ka kom sumar hani siru bon ka jinglot jing sep dang ka pisat ka bon rigam dan hi dang jing sumar jing pangstam kum ka korna ka bagi brege yo ani si hablo dikilak nei manokan ban yarap ngi ide ban pe tang su blai kan ula ban a jing ri sumar ngi yo kan mengi ya ta ka jing kot jing kha khan bagi ge baro ka ban ra ta ki eryong ki jing yong bakle negi jing bayang khle negi jing thaga khle ani gesni ban parkhat nigi ai bara far so tau shu in le komno la king bayang lot bara far ngai ublai kai udan ban penjajai ti eriong jem jingi bara far habeng wan pa shu try jesu ayang hne ngaso khia ifi ngaso khia ya jing long jem ki bren gesi hoi la jong jem ngaso khia nambar ngai kendu sibun ki ai ni gesi ki ba pan khia nga ka ban sing mo jonga ngakwa ban doai ifi dai jong por kwar fen gan mau la me ga jing doai bar ka yeng ka jonga bar hang ne ngadon ikon nginya doai lang arfi ikon jonga ini keteng ya fila kerku nginya doai lang lantai jong fi dapat ti kamera ngin doai mo ngidon kami roi bara far tengi doai au blai bodu pa jeng iba beneng ha keteng jong me au blai ngawan ban aingo yeme melong blai pa ba im ula
ban le kinu kamba fly ban bor borok ko trai bak por sai gamla ban sok thuk gamla ban itu ban I hinde mela ban le ye barak far hoi keteng jong me ko pangawan ha ga keteng je ei jong trai Jesus Christ ban bor tam wan a try ban dem ling ba jong u akamat je me ko try ban duain ma kilo lang sang gendu jing stam jing pang jing nyoni kro hai ni si gendu jing duk jing kedo gendu jing e ke jing e dei sing system ke ba gendu jing e jing parlok para kha para kur paraman man pa gendu jing e ha jing pulei ni kana skol kena ko se bra far gendu jing e ha ka kamai ke ji ke basu kamai chi singi bam chi singi ba try chi bung jing e ka try ba kodor ringi pe cheme ko try man hai bor pusat bor do mesem ko blej me try ban yarap yang ko try na ban hai cheme ngin I ka ba blej jame to ta try do pang stom ne por ban pang karo jing pang baro ba I ba bran kan man su re ma me try man a jing kan ban ko try man yarap ko try man ai bor ko try ba kat bang nang I dwai lang bini kun yo ko try nge kot lang ko wei ba I nge scam ki kam ba im kan ja ko try to kata ko try ko bom sem blej jame e ki jinan kam baro haging sem jong ki ko try ka kam ba jame ki pendak mi kan wan kam ka jing ki ko try kan long kan roi kan man ba ko try kam ki jam ki try ki le ki wan rung mi kan ko slide try mandaman don ka ba ki da sama ka haging sem jong ki niki bangai baro bat jongir kum jo bi para bangai baro try mandaman ker man semua try tak wasa me Jesus ngai ko brom jora semua try irangi pandang me Jesus Christ amen baramen Tiada ke puang ayuk ni jeng duai, ban kwa bah pen ken maru yang ini umai pen duai lam yang ini ublay nak kerku yang ini, hai keteng ublay kepau ublay kon ublay mesem koi kerku fi kham tak me hai dong try Jesus Christ, amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tak, kublay fi barakai, kublay. Yafi. Baro. Ngaduai. Ba. Mafi. Penyo. Jing penkia. Jong Jisu. Un pendap yafi. Pendap. Yafi. Yaki. Jing don kam. Jing don kam. Dan. Kam. Baro. Hayeng. God bless you. And God bless you. God bless you.